ki khubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi ta ka Frank Motors. Kamon ban long slur ringkat bat kaman ba Shongkhia. Ka Shong ha ka jinglong scam bat jingjit bastard jongi. Ka Tata Harrier ka kali ka ban san ya ka lintia jongpi. Ka la ban long ka jongpi minta. Book ya ka Tata Harrier ha Frank Motors lat korngi. Lani phone hau number hinyo not sausan ar not hinyo khandai hinyo lai. Kinong hikai ki biak khun mukut duma persya ya ka sarkar bakin thop yu ba Bright Star Well mar banyang u Dr. Bats Kem merbo baki wepat kiloong bakajing khun mukut duma jongki ya ka sarkar kam shim dei baki perkhat tang yala de ne kinong hikai ki ba minta hendre ka de ka jing perkhat na ka benta kilong dien ki bandrung sya ka kam hikai uba Bright Star ulong bahadien habul ada ka don ka jing khot ki nong hikai bandrung sya ka jili ka san perthei kin syam jing e namar bakalat kampli ki kumta ulong bakadon kam ki ban ya khun no minta Ulapin kan mau baka Meghalaya High Court kelapin kesan ya kinoi kai mereka sarkar kelara ya ka mukut duma sya ka Supreme Court bat minta ka kentiru ulong baki nong hikai ki don ke jingkerman ka baskem bakin job ya ka mukut duma persya ya ka sarkar Teka benengkong ka bangakwa pensya ni ka long saphang jong kani ka mukut duma lane kani ka court case ka jungi kani ka mukut duma ka jungi kadai ka bangila file persya ya ka sarkar hagasnam arajar akuar Hadin baka sarkar kalapan mi ya ketu ke hukum kabalakhang persya igine hikai bakine sim benta ka sensyar ka khadar bakin bat ya ki kam ha ki sensan partai bat bane sim benta ha kini ki election ti hadin bangilayu ya ketu tingilaya persang banli ikendu ya ka sarkar banya pensnguthu ya ka bat banora ya jing penkelano ti henre hadin baka sarkar kam sim nasngap bat kabakhat do ngimban sesu bangi hapan tit ya ki jengkhang jom ka yeng ka shari tinama kata kadao ka kies kala lai apo Meghalaya High Court but common shu thulun court epi ngila job ya kene ka kies apo Meghalaya High Court ha ka sinsong ka benengkong ha ka single bench hading kata ka sarkar kala appeal biang sa ka double bench te hang tur ngila job biang ha kene ka snam arajar kulai te ha kene ka ju ka snam ka sarkar kala lai par sa Supreme Court Demanta ka kes ka don hanti hapo Supreme Court pat ya kene ka admission hearing jong ka kes dang sudep mana kene ka kharoi tarik mantau benahi arajar arkulai te kene ka kes manta ka dang ya sekmat te gidon ka tu kene teli ki mat ki bangi so kwa ban pensyai ha preng jongi ha kene ka por ha ka bedei ka ba kum kitu ki mat ki ba ong ki ai ki nong rim ki bangi ngi akon persya kene ka kes ki isu ke bedai bakatu ga jingbat ar maloi bakwa bakakam hikai bakwa bakakam syakri haka sensyar ka kada bakom tater tikran bakapor kan muslim dengan pasat sekini ki perlu ki jonga bakinya pasat lem halo jo kita kimat haka basdang hi ngakwa manong ba kani ka jing khun kam le ka jing khun jong we anut kam le ka jing khun tang mangi le se ki baya don liam ta samut sanut ka ki don Re kini kejing khun hi kede kejing khun jong kinong hikai. Kita kilong ki concern teachers. Namar ba kumla mat phang mane hadian baka sarkar kala pemi itu hukum. Mesko bana kalian ka jungi kum kinong hikai kede ka duty kede responsibility ke jongi. Ya ka hok ka bangi empat yo ru. Teng-teng inang dawa nak sarkar bakan ai. Dei kani kamat dei ka bangi ya khun baka sarkar kede ka hok ka bala don lupa. Nadu pasdang jong ka jela ka jungi. Lapen kubor hangi kinong hikai. Ba ngidon ya ka hok om tang ban mo kata right to vote rei bat kata right to contest election dan dia ban bat ya ki kam ki office jong ki political parties ki babun te le se ha ni ka kenti ka mamanta le se mo mdei tang manga maroi na ini perlu juga om wi ki ba ya kun election rei de tang manga ba ya kun election ni ka kenti ka mamanta kidon kijing kentho apa je baka lian jong kinoi kai ba balik kinoi kai dengan squad menong ba kari ka hok ma kari ka hok ka jungi ban ka jungi kun ka jungi ru ma squad pan syah ni kam dei ya nyong bagi kun tang nam ta jungi dei ha bangi mi squad ban ya kun ni kan ke issue ru kari ka bangi perkhat ru ma na ka menta kita ki ban sawan ba ki ban salong noi kai hadien namar ba ngini mi ahni ka por ka pamenta ban ya kun Ndai ladani kum kinoi kai ngemmi banyak kun nak por bakum kene baka sarkar ka permi kene ka hukum langi susngap jar kene ka longdo long snang hala syahdian habun
mo wat kita ki bam so ya hap jingmut bat ngi de bam so ya hap le se to ki don la ka jong point of view ni borom me kata ndeng wat kita ki bam ya hap le se dia nebut ki khun ki jong ki mo ani ki khun ki jong a ki jong pi on la he ki poi ban mo ki poi ban tri ka kam kum ki assistant professor po ki college dan apa juga ki semua kadang ka jing khot ki ban ngam sing ni ki jeli politics ban ya khun re kim la shu ban ya khun on ki kli ta kapor kin sa ong bani ha to snem maka sarkar ka pemi ta hukum but ha ta kapor kita kena kai ki kemsim laya ki ya kata they we will be responsible mo ngi ngam kwa ba kita ki bahadian ki jongi ken keno ini ngi menta yang ya khun ha to kapor kom la pensyai dari Dr. Erbis nilai keren lalit ba ka sarkar ban pen i ki points mo bakalong ka ban bakalan kalian dalam sarkar ban kham yaki kinong kai maka ka ho ka jongi ngas ko ban remind ni by even kan ka what ka UGC regulation da pipuli ya ka UGC regulation kong ba as part of our professional ethics kan ban yang ini mo as part of our professional ethics mo kada ka kamram jongi nong kai ban shoulder the responsibility of public office kamu kada ka responsibility kada kamram ko jungi kena hikai ban ya tenrong lam ye ne ka kam sinshar khada kata kalau very clear rangi puli kat kom by UGC regulation tiladangi keren ru nadu pasdang ka state what kani ka service rule ka ba ka government of meghalaya kam pat shmashna de ka adopt na ka asam hang tu kalau very clear ba kam tu jikam ye kena hikai negeri tang hakini ki khinjat snem baka sarkar ka wan ra kini ki an ban kham de nama tada aso baka kadeka jingkit kli ka jungi mong ngim de ban skam ha baka sarkar ka persam ban shime hok ka jungi ni khun ya kata bagi sumber ainu da ka jungi ya krishan nang jong upat ba lim baki jing duai ka moral support nang ta ki paranoi kai ki babun de CPE tu ka kias de si dan ribut ki besar kerting mohon remote ke besar penting nadu apo high court wat mentah bagi lara sepo ka supreme court idan remote dengan suka mang ni ke agak akhmat jopi ni ke por bam dai tang remote ni kidan shibun ki bepan ki basapon ni mau ki basapon param ni kai de nama tada ni wan ni por ban pensyai yang kata mar kidan teng edisi ba persang ban yalam bakla hot babun pa sutru dai nam tai we argut yo ki stu bakla di nama kata ni kapur kawan nak lihat kejungi kalau ban pensyai kalau kita ki mat but ngasoban ai kejing kublai namar kejing kun jungi hakawan ndai bangi mo ko amli syukur suka menong namar dei nak lihat jong sarkar ngila persang menkren layak ganti ke badai dak akor ke burung mo yang kuain banong manile ke sarkar lar katri ban skap ke kejing belingin ya indak kuat mane kun mane ki yang le insam yang kuat kata ndai orang lain nilai kendu what achievements la ya kendu kamera trikam baju ni labu ini kaman ini kalian kaju wong bai outrightly ba kwa man perkelai kan ni bo dong hiru la phe kwa khele chepo nga traki ka statement ba ai kalian sarkar bagi ong ba la phe kwa khele sebayen darbar thawan yang kasri te nang tu na kalian kaju ni ra nilai kun ku blong mane ha ka single bench ni la job hang ta sarkar kam suhun ka appeal syaka division bench nang tarum la job lapan kesan yangi kuminoi kai hadian bang la job nang ni rupan ka sarkar karak tak sosya kali ban appeal syapo ka supreme court dengan try play i yang bagi social media mo kani ka case ka jungi mentang ka napo supreme court bat ni lo ka jungi ka scam ngam artatin na kalian jangan do pasang ngisa mane kon mo kuminoi kai yang ni baro hi ngim don ka jungi artatin bagi don ka jungi hi bangin yo hi ka jungi job wat kene ka wat ka bangi akun napo ka supreme court maka sarkar kara sapo ka supreme court Ray yang ni keren ni kan ni penting ni lah pensyak ni kan apa kejingkan ya kita hikai bagi wiki nong tray jong ki government aided schools and colleges kanam kita ya ka jing bahas juga jing pulih kau bahagia jalan ni jadi kelapa, tapi semua betapa kami agak jenis sebentar politik kan berbahaya kan education, kabamut
ke school sarkar na ki LP school hadu ki college ki dei ki college ki school ko bhata henry mabba kani kalong na kampong ki school ki ba yo jengyaran ko sarkar wat pa ki nong hikai ki apan simenta politics but simenta ki kam phi ba diri ki school ki college ki tham de ba shibul banyak school sarkar kabut kini ke jingkren ke sarkar pada kaba khang ke hikai ben bahaya ke education kalong kaba kelas but kaba ni kwa barang ba balai ki don ki ba ong balai ki don hikai ki kwa election ba nak mau ba ba preston kren ni agawe ga agawe media wong ba lada ki hikai ki kwa ba election a ke design nim khang ni de kei kama ni kwa ban kren ni gorong ba kya ki long tre kam sarkar ki ha ban design na ka kam de na ma ka conflict of interest ni haba ni shimta ka politics kam da conflict of interest number 1 ni number 2 ki long tre kam sarkar ha ba ni lecha ka legislative assembly le ni lecha ka parliament ila ban karen free like no kum unomi kman choki paipa nimsha te hak sarkar kaba ki long tre kam sarkar lada ke shimta politics kia let banong ki long kman legislature lada ke parliament ne legislative assembly ki shate namar ba ki la control da sarkar de halo kata ka dong rim ek babat ko office of profit na state government ne ka Indian government ki khang ban yeshibenta ha politics de ki ka habang ye kren ni ka office of profit hoy ni kino hikai habang job ki election ni haban shim ya ka compulsory leave ha college but hakum ki central university penlang ban mar ka central university ru ki wala ki dei ke semi government Henry ki purely government what central government what central university nata kata apa nama ki government employee yaki no hikai central university what ada ka sim tulok makna nak sarkar Henry namba kisah yaki nama ki government employee te yaki ha central university kai ka ministry of education ka omba pila ban sim yang tulok kum UMP kum MLA lani pila bersim warga tulok na university ko pila hikai mo wala da pinong UMLA but MP and they tala da long minister te ki haber sim ya ka leave de kani ga jing ong ba la kilo hikai ki sim ta ka politics ka ta ke jing puri ka perpam ba ni kilo hikai like na ka ba hikai klasu ko bud nimdan jingim shu ngimla shu ban simbenta apalang ngimla ban simbenta shu ki we ki seng kur ki kam shnong namarkan kita namar ba gesno ba ni ki no hikai ngimdan jingim shu ni ban shu pule kot be shu le hikai ni ke pul ko bakran ne ka professional ethics jong ki no hikai kam dei ba kin confine yana di ta classroom ki ne ben spread out yaki activities jo ki shabah classroom nama kan yo jeng betul ka imran ka sama dada ni long ni shu perkut ya tak activities jo ni tan po classroom ngatrai kino hikai kim ki ka contribution ki jo ki shage maksana kan ko bulai ki no hikai mo ndai bangira mangi ndai kara sarkar sport supreme court te nga hatu singi mang ngayo bandidon hapo ka court room hatu singi bagi admit ini ka case te nga ong kanom long ta mo namar kani ka issue menta kam de issue kalong meglia specific ada po supreme court kani kalalong bay din nam takari paro kowe namar kanu ka rai ka ban rai ka supreme court ni sto ni hapo india ngidon ka single integrated judicial system hakes kala sedang na do na ka lower shaka high shaka supreme court ndeng sto ba ka supreme court ka the highest court of appeal kemudian kanu decision ba ka supreme court ka rai kemudian kalong binding ya baro
Tengok scam ni tinggal ke jengit ke scam we have full faith hapo ka judiciary. Wangi scam ba ka judiciary kat kompetisi start ke jong kai kan ai ya karai ke jong ka dak ka pensiong nongren halor ka hok no ka wangi kum kinan kai di pan iyo ngi ngim tam jing artatin i uen abi di kata no dan soal dia mo kawai ke ba pentikna yang ini begini yo ek jing job mre tan kan ka fit ke jungi ke bangi don ka bangi tikna ke lomba hadin bangale ke tu ka admission hearing tiga Supreme Court kala atak ya ke tu ka kes jungi ba ka tu ka musa kes ka bana po kerla ha ka ba hang thi kerla ka high court kalau ong ba kinong hikai kimla naka court hi kalau ong ba kimla ni simenta ka politics te kawan ka kes sa court te ka Supreme Court ka stie kata te ternyata bila susu ke pois e ka kes te ngi yo kumtak de nagai ka report ka bai ai ma i ka kumno ka mutu ka court ka ya te ngi don ka confidence par ngi khim ti ba ngen la ban job be ka ne ka kam te kata ko pi ong pi ka political influence and all that te ha ka judiciary ngi don ka terus ha ka judiciary ngi i kum bakalo hadu banta ki ruling juga Supreme Court ki biang ngirang don ka faith la kala poi ru tau pot te ka mot ba kala collapse kan kariru te ngirang don ka trust and confidence ka judiciary ka jungi ba ngi scam ngin yo e ka ne ki jing job